kut ka Brazil bat ka Morocco da ka jinge khai oi lai oi kol ha ka minit ka bar puai ka Morocco ka yo ban thep yo si kol leng ba usai bari bat ka Brazil ka yo khun tan na ban yo ban phai ka de ka si kol bat ha ka minit ka lai ko a ka Brazil ka yo ban phai ka de ka si kol leng ba ku Vinicius Junior bat ha du kut ka kala step ki na ka jinge khai ha ba teng pat ka galamin ka li khun tan na wei ndai kim shot la kim shem lai yo ban ya thep adu banda kut no kajing la kai agawai pat kajing la kai menin postingnya ka Qatar ka Switzerland kiru kiyana kajing khai kim sim la yo bani ya thep ban punjab ndai ke yo marshikol baragawai pat kajing la kai mana ka step ka Haiti bat ka Scotland ka yo ban thep ya ka sikol leng ba dau MC Jin ka minit ka ba popra bat ka Scotland kali yo ban Korea ketika jingjop aga dengan jingnya la kai bat kan don ka jingnya la kai menta step aga dengan Australia bat ka Turki ban ini pat mano ban job aga ketika jingnya la kai kumju sibit damit kan don ka jingnya la kai dengan Germany bat ka Saung aga por sipau siteng